Tang hapo khandiat kanta ka jingakhi jongki na kada ka jingbom yo tulap kinong trei jong ka JHADC kila pensang ye no shipor ya ka jingakhi hadien ba kila yo pedang ya ka shithi ai jingkular ban pelat no ya ka tulap jongki hapo kini ki khandiat sni Palat Sanspa ngut kinong trei jong ka Giant Hills Autonomous District Council ha ka arpau tarik nai wien kila penlong biang ya ka jingakhi ka bajarjar ha phalau ka council ban persha ya ka jingbom yo tulap jongki menta la prabanai kanthi katkum ka shithi ka secretary jong ka Giant Hills Autonomous District Council kalakhot ya kinong trei jong ka JHADC banyakran na ka banta banweng no ya ka jingakhi ka jongki ka bagi thmu ban penlong lais ni lenter ka bankot ha ka arpho ar tarik uni ubna ha ka jingakran jongki kabaladon lang ki officer ka JHADC ka secretary kalapan sngo ba ka jingpenlong ya ka jingakhi ka bakha kha ka kta ya ubabon balang nalor ba ka kta ru ya ka jingyo jong ka JHADC ha ka liang ka jingyo lum khajana ka baman kasngi na ka benta ka jing bha ba ka jing bit jing biang kumta kala karpat ya kinong tre bakin weng no ya ka jingakhi bat kum kadak ban burom ya ka jing karpat ka secretary JHADC kinong tre ka council ru kila weng no ya ka jingakhi ka jongki